ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka Khasi Students Union Central Body kalalaj ban pan jing shine ki bor panya jong ka nipko halor ka jing sa phriang ki khubor baladon ka jing thmu pan penken ria no ya ka office jong ka nipko Nashalong Shagahati ki nongelam ka KSU ki lalaj sha nipko daga jing thmu ban lej yakando ya Chief Managing Director jong ka ni ka office hanre la pentip shaki ba Chief Managing Director umdon ban la pha yaki ban yakando ya Chief General Manager JN Singh Habakran Shakilat Pathai Khubor hadin ka jing yakando ya CGM Assistant Education Secretary jong ka KSU usamla Shining Star Kharbi Kheo ula ong bala penshai haki ba kamshim ladon kano ka jing thmu ban penken ria no ya ka office jong ka nipko Nashalong Shagahati Uniu nong elam ka KSU ula ong balada penken ria no yagani ka office Shagahati kan bo jing namar ki ba bo ne ki nong trai jilla ki ba trai hagani ka office kim dai satya ki bala scam ha ka kam but kim pat long permanent na lor ka jing shakta ki nong yo kam ula ong ru bakan kta ru se ki wai pat ki trai jilla ki ba ju trai kam bat kan nipko nakaliam jong kaseng hadin ba nilai i hakini kitio bala lej ya kejing war ba ya kini ka office nipko kiba mut no ban ra ne ban shift no cha kiwe pat dicaka ne kum bangitip sing bagi mut ban shift no sepo asam dan ne kaliang jong seng mentak sngi jing shang ikwa ba dikendo ya CMD jong ne ka office ndai simdon sini dan kaliang jungi ngelayo ban dikendo ya Chief General Manager te hakji keren baru nakaliang jong wong ba kamdon kuno kata ka jingmut na kasi perkhat na kata ka plan manra no ikni office sekiwe pat jaka ndrai nakaliang ji kum kaseng kai ba pelong pat ingi ba ihap wan mani kedu yu ban petisha ikni ka jingi kubor kini ki asing lesni pat kai ro ba nakaliang so kaseng ka snokia lada jia ba kini ka office ka shift no sekiwe pat jaka tolong ba kawan rapat ya ki jingdo kam ya ki bubun ki ba ya don pental ni ki ba yedai ba kini office ladangi berkat dah wedai ki security ladangi berkat ba nomor bang sutu ba ki babun ki nong tareh ni kimdai kita ba dai permanent ki don ki kontrak ki don ki casual muta terter ba ki don ba yedai kam ba kini office ya ki wei pat ki jai kam le indirect ba yedai ba kini tegemut tara kini ka office ka ladon ni ki post nem kan chief ni kan pet no kontrak pat ye ki jingduk kam ya ki jai benriu jungi ba dia bro ki badon jing dai ba kini office dan nakali yang jong kaseng ka ni wan mentasi ni susu bat ni kerparu ya ka bor sarkar ba kan pelem ne bukan interview lem habide bat kene ka jingmi ko bor ne ban pencisharu cha kipat nok sunong lada kene ka jingtu ban chef nom chipru nang ba kipat ba nok sunong dan ngi kun kaseng ni susu ban chim bat digowe gelat kelenti dam gin yong pertak pat digowe gelat kelenti sisinong wong ba unda daytan uto babat ya ta kertan ka bahe ban ai kata ka asuran ne kata ka clarity ke bah tu kan chef nom chef dan nekali yang gajong ngi kum kaseng se gijing ya kabor berik ujungu wa bahdu mata kam nang ta pelan ne kata gijing keren manra no ikini office ya kibe bekisakan de kataru ba yong de jigili ba ngirungi kum kaseng gijing sang kumbang along video pasam ngi kwa pan dikendo yu brigade ru de we gijing ba undi CMD tar kum gijio sing tip jungi na ki katu ni ki staff badon ni ba ujudon sane tekmut ki kum gijing thok jong de Chief General Manager ba ki don ki kam ki ba operate na po Guwahati kum ka temporary office jong ki na po Delhi kum ka temporary office mo te kamut haduk mantarong song thok ba CMD ujudon kini ka office te kamut ka manra pa di jing ya bubun teli ki kam ngila pha ban convey kini ka message to Chief General Manager ba tada CMD wan hanu no kasingi sini bo de ban tip ingi ba knang yo ban kedu badu bat ka juk porok ngi sai sin ong pat ya sarkar ba kan interview lem ini kam ba ngin shai bat ngi den ya kedu ro bat ki bor sarkar ne bat ki bor bahet dan ini se kumbang di Chief General Manager wang ba hadu taro ada don kita gajing temu ban rai office kiru kim bat tip ya ke bor sarkar te kamut ba nakali ka sarkar ngim padi ke ba ong ba kan ka office kan chief te kamut kadu mata dong pat mutu tu kan ka office kan chief ne kan ne kamut nakali ka seng ngin jaj budi ini kam wong ipi ngin kendu ya Chief Director CDM jone ba tu bor ngin kendu ru ya ki bor sarkar